Kan Nongtalang St Joseph School ha ka nyot rek mentau bunai kal nopra kala pli perdai ka St Joseph football tournament arjar khat khandai ka nyngkong ka jingdon jong ka tournament ka longkum sibenta ban penmi fan na ka benta ban kyntiew ka school ban khanang menang la ban penap pynbiang ki jingdon jong ka ning school ha ka jing pli perdai ka tournament la don lang video ka than uma damot timi lingdo ubla long ukong san ha ka sni u headmaster ka school ubabu Anthony Portman u engineer ujiang hat bare kinohi kai ka school lempat kiwe kiri paukmat bat kinong kit kam jong ka school ubidio umat damut timi lingdo hagajing ai jing kran jong ulapan pau bau dap dak jingman bola yo kalat ban play pradaya kani ka tournament ula ong ru baling ba kani ka tournament ki samai le kai kin la ban nang kiu shikman kum jo ru ula ong hagajing le kai don gi ba job ba don ru ku ba sha ram henry kata om de ban kin ran din kumba ong hakatin nong wei. Failure is a pillar to success. Shu ula penpau ba ukerman scam. Ba katai ka tournament kan nang la ban penya teli bat sairu ya kisap ya lekai jongki kun samla jongani ka thai. Tengi kum ginong sang sinong hapok kana ka sinong. Hapadon kum kini ki jai jot tournament. Tengi kermen ba ginong sang sinong hapok kana ka sinong. Khamtam ki riu samla ki badang mut ban ki ban sang. Kermen bakin pai kmat syaka kum kini ki jai jingtmo donbo banyo ban pli ya kana ka open ceremony kabagana ka roman catholic kalabo ha unus nem ar hajar khat khandai te phi day ki pada don boktam banyo ban pli ya kana ka tournament dengan ngik scam bangi ginong pe nginyo ban pe bha ya ka sap kaba ublei ula ai ya phi ban pensyat ha kana ka madan te kublei siboy đáp ở đây jingdon với em lang một khi hàng opening ceremony of first St Joseph football knockout tournament the chimogani ga la ka kabule bo priang yoro ki team khan brutally với cái match officials le yêu lên ka commitment ka voucher khay ka bada a dagini gi nongkit kan ko gi organize kan gani ga jaj program ka prize le ko he the kawaman directly ko upangku ya ga sab katap ha ga jing le ki yong gi khna khro yong ga amnaran he the kwa au ong wa nagani ga ngaj khem nagani ga tournament you ka athletic performance ko man very high the kentu phile yagini ki team wi pagawi wa yo priyo ki spirit of sportsmanship ma o ka fair play the ha ka jingile ki daw em gi ba job daw em gi baram i tem house now ram kamaju ong kini kam go nuksa wa ka jing im yong ila wa failure is the pillar to success. Saya sen te kejingiro keburom yagi nok kam yagi organizer wa daji kebuman ini tournament te ubla kot ku kerdo uyapi yog yok bile chat dikhia